Baroh Tylli ki Iing Jong ka parlimen ki lamat ka Jingshong penthut na kadaw ka Jingpyrshah Jong ka Liang halor ka Dorbar ki weide ki man. Ka Iing Dorbar Lok Sabha kala sa Jingshong Dorbar hadu baje no phai sngi menta ka sngi Hadien ka Jing hala Jong ki seng ka Pyrshah ka Jing khajana GST ya ki marbam bakongsan bat ki wei. Kila dawaru banweng no ka Jing weng kam shipor ya ki saungut ki dukhot Jong ka. Unong penyai ulayai peteng ban kentui ki dekhot ki Pyrshah ban let shala ki Jong ki Jingshong bat ban shim bentah ha ke Jing kren nampak ke sorkar kala long ke bakrek ban kren. Hayeng Dorbar Raja Sabha pat ka Iing kelasa Jingshong Dorbar hadu baje no phaisngi haba ka Iing kelai kendu Hadien ke Jingshong Dorbar ka baar ha ke por khat baje janmin. UMP pelasha weng kam shipor usanji sing ula kentai ban mi na ka Iing wat Hadien ke Jing peteng ban kentu du deputy chairman Harivanj. Ka kinhun ki